khôn kan thei jong wei khôn sim kalalit ban pania so iladi ban long reunion hakawi ka monastery hakaba karul ni gi jingsmai hakta ka chinga slok kalong kabam da parking than wala da kata ka khôn kan thei kalong ka samla ka bodon ki jinglong ki baba Henry Kimroy Kimsan la no tang khan det e da ka jingai jingmut jong padar confessor jongka kelas sedang bandwai Yorosri berkhoi rengkat bet kicing maya berkani kala penkelai ka hadu kata-kata kat hadu bemaka kala longkum kenuksa ya barok kita gi weipat ki runyam na kababitar ya ka namar bakala kiarno naki kila sedang ban pensitom bale sibun ki ai persya ya ka na barok kiliang kanang ban perlong ya ka ban eno ya kata karukom im kabakala sedang temai hakawai gasngi kat bakadang dua Yorosri bat kerpat ika Maria banyarap yaka hakata ka jingsha pensitom ben ka jongka kalayo i ka Shithi ka baham na jrong haka jing sop jong kata ka Shithi latho ikini gi kantin ka Maria ka kami ublei syaka khun jongka ka jin kublei berhapo kata ka Shithi pan kidon kini gi kantin ku khun be i jonga tuyai beteng banduai Yorosri jonga to kiarno yaladi na ka jing yakran ya khana bat kitu gi bamyarap yapi ban imba tu husial na ka jinglong bajai tu ni alhia bat ka jinglong bakam kai wengno na ka kamrarit jongpi artli ki bapim da don kam e bat ngan long kan long yada jongpi ringkat bot ublei abot jong kata ka monastery tang hadien kartu kan nipur ulalit jengo ya ka monastery bat ula persyang kat bala ban pen kelabha ya ka Hendrei shimlala bat hakawai gasngi ula yi shibun gi ksut ki barung haki kamrarit jong kinon ni ki sister baro laj no tang ya ka kamrarit jong ka jin namar ka kami beneng ka bawla yi ya ka jin ba ka duai hakmat ka dur jong ka kala beno iki na kata kamera ondaw loyo snow na kajin syapang kajingle rublay Yorosri bukhoj bat ya ka Shithi ka bakalayo ula hukum iki way pat baro ban perthu lang ya kajingle rublay Yorosri balayat hu bakani ka monastery kala kalalong ka paradise